Ma ka kam ri masi ka dei ka kam kaba teh, ngan ïathuh ïa phi. Ha ka snem kaba nyngkong ba nga sdang ban ri masi, phi tip katno baje nga hap ban khie thiah? Lai shiteng mynstep. Bad lyiur bad tlang. Da khriat ruh hap khie lai shiteng, da slap ruh hap khie lai shiteng. Namar balei? Dang sdang hap ban sliew ding. Mo, hap ban tiew um, ban pynsyaid um, ban pynkhreh bam ïa ka masi. Ma ki don ki khynnah kiba ïarap ïa nga. Te nga la pyrkhat lypa lada nga kyrsiew ïa kine ki khynnah lai shiteng man la ka sngi, ar bnai ki la ïa phet. Te nga shim noh nga ïa kata ka bynta kaba eh. Te nga kyrsiew noh ïa kine ki khynnah, ynda nga la dep pynbiang ma nga na jong sha dong, ngin sa ai bam, ngin sa sdang pynsum pynsyaid, khem dud ïa ka masi. Nga sdang kumto 10 tylli, ha ka por ba nga sdang nyngkong 10 tam. Te hadien nangto, to la ïa thied, la ïa die, la ïa thied, la ïa die, hi katto katne namar ki don ki, mo, ïoh ki masi kiba biang, ïoh ki masi ki bym da long, ta kan. Hynrei ha ki tang shuwa ïa kane pat tang katto katne snem hi ba nga sdang, ka la sdang ïaid bha hi ka kam, ha jingshisha ka la sngewtynnat, nga la sdang pali ka da phi, bad nga da sting ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar ba ngam i ei shuh, nga shu i beit tang ka masi bad ka dud. Bad khamtam phi ngan ïathuh ïa phi da la leit sha sem masi dang step. Da phi la ai bam, phi la pynsum pynsyaid ka masi. Te da phi peit ba kane ka pla dud ka heh, jingsngewbang la tip ba ka dud ka bun. Ka bun. Ïa nong bun. La. Bun. Te da sngewhun kein. Kata da i kein ba ka mih kata ka jingtrei shitom. Ka dei ka kam nga sngew kaba nga trai kaban ïarap bha ban pynsting ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew. Tang ba ka shu teh. Kam eh, ka teh. Wei ba phi ri masi, phim lah ban leit shano shano, phim lah ban ïeh, phim lah ban ong ngan ym khem dud mynta, ngan khem noh shibit em. Da ka dei ka por ban khem, phi lah ban khem. Namar phi hap ban khem arsien. Ka por ai bam phi hap ban pynbiang. Phi hap ban pynkhuid ïa ka sem, mo, ka sem ka long kaba khuid kaba itynnad. Te nga sngewtynnad namar balei ba kata hi ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga ba lada nga sangeh na ka kam ngan leit sha kane ka kam kaba ngam don kam ba ngan, mo, leit, khroh, leit kjor ïa no, ka jingtrei shitom jong nga hi kan ai ka jingim ïa nga. Te hynrei hadien ba nga rai ban ïakhun biang kane election pat ka nga hap ban sangeh noh. Ngi pynïaid ïa ka dud namar hadien ba nga sdang ban ri masi ka la pynshlur ïa kiba bun ki samla jong katei ka dong ka thaiñ, ki la sdang lem. Bad ki la wan ban kyrpad ïa nga ba ngan pynïaid lem ïa ka dud ka jong ki, te nga sdang ban ïarap ïa ki kein. Te mynta nga ïarap hi ha kaban market ïa ka dud ka jong ki samla kiba bun na katei ka dong ka thaiñ kein. Masi nga khlem buh shuh. Namar kam lah shuh kein ka eh. Namar ba u khun jong nga uba ïarap ïa nga ruh u dang pule, u dang don ha ka jingpule, te kan ktah ïa ka jingpule ka jong u. Ngi wan na ka ïing kaba trei shitom, ngim da dei kiba wan na ka ïing kaba, mo, ym shym la kha ïa ngi ha ka, mo, ka longïing kaba bit kaba biang kaba riewspah. Te ngi trei shitom, ngi leit skul, ngi shuti tlang, ngi leit bylla. Ngi leit bylla ai rong, ngi leit bylla kit shyiap, ngi leit bylla tih thliew, paikhana. Te nga la leit khrong parking hapoh Them Ummulong, bad dei ha kine ki snem kiba nga ïakynduh ïa ki longkmie kiba shah leh beiñ ha Them Ummulong, jan khat kita ki longkmie na Nongkrem kiba die tympew, ki don ki jingeh. Naduh kato ka por ngi don ka mynsiem ïarap, ngi ïarap ïa ki. Te kiba bun ki kam kiba na ka liang ka jong nga nga la trei. Bad ngam ju don ka jinglehraiñ haba nga trei ïa kano kano ka kam. Nga pynshitom ba ka met kan long kumne, nga kylliang met. Nga ai ka por ïa ka met, mo. Te ka bam, nga bam ïa kaei kaba nga sngewdei ban bam, kaba ngam sngew ïahap, kaba ngam sngewdei. Namar phi wei ba phi la sumar ïa ka met, mo. Phi peit ïa lade ha ka ïit, phi itynnad ïa ka met. Te phim kwah da lei lei ruh em ba katei ka dur kaba itynnad jong ka met jong phi kan sniew dur kein. Te daw lada ka don kano kano ka bym sngew ïadei, ka bym sngew ïahap ïa ka met ka jong phi, phin ym kwah ba kan rung. Te daw u sikret ngam ju dih, mo. Ka kiad ngam ju mlien. Ka dei ym dei ba ong ba nga tieng ïano ïano. Ka dei ba nga, ka jingïeit ka jong nga ïa kata ka met ka pynlong ïa nga ba ngam kwah ba kine kiei kiei kin rung ha ka met ka jong nga, ban pynsniew ïa ka met ka jong nga. Te haduh mynta bad ngam ju don pat kato ka jingpyrkhat. Phi, kawei ngan ong ïa phi, ka jingkylla jong ka jinglong briew ka dei na ka jingpyrkhat. Phi, ki briew teng teng kin tang shu la don katto katne snem, kin don tang 40 snem ki ong ngi la rangbah. Kin don 55 snem ki ong la tymmen. Ngam ju pyrkhat tymmen ha ka jingim jong nga. Nga pyrkhat ba nga dei uto u ju Ardent uba nga ju leit klas. Ha ki por kiba mynshuwa. Kat ngam ju pyrkhat ba nga la poi kata ka snem, mo, nga la ïaid ki rta kiba bun. Bad mynta lei ma u khun u la heh, ngi la samla lang. Tynrai ngam ju ailad ba kata ka jingpyrkhat rangbah, ka jingpyrkhat tymmen kan rung. Nga sumar ïa lade, nga im kumba nga im ha ki snem kiba mynshuwa, nga bteng ban ïaid kato ka rukom im. Mo, kaba lehse lada ki briew, phi la ïa kata ym long shuh phi, phin walk out mynta ym long. Ma dang walk out haduh mynta. Oh. Nga dang man ka sngi. Man ka sngi dang ïoh por leh man ka sngi, hynrei dang ym ïoh por pud sngi, tangba nga dei ban ïoh beit. Lai sien saw sien shi taïew. Ryngkat ka morning walks kumne kumtai.